Unong ilakai ubala pau tam haka perthei katau Lionel Messi ula kruit sikul persya eka Toronto wadla kacilakai cu Messi kala perso tenat ki pajpa hendrai kentar memi kala mat ke cingale ka bae pat kala syarem haka ciakun daar la iwe gol kane kacilakai kala long Haneyu Stadium menta kastem ha kane kacilakai layu ibiang ye kecinglong jong kacilakai ka bakerpang jo Lionel Messi wadla kentar memi keladon hak cia kendo jing ndai Messi syamadu mensim ulele kai hadu kebakut pat ulawat te kalat pan penki embiang ya kecing kermen jong ka kanhon ha ka benta ka baningkong jong kecile kai baro arken hon kilele kai bha hendai syamadon bayu ban tep gol kentar memi kala persang ban thau ya kilat pan yo tep gol lingba kecile kai jong ka kanhon Henry kacing ada cunga Toronto kala yang scam kacing ilakai kala long kabaya khon bha pat kacing khai tamar sirokol kala ne hadu bakut jong ka benta ka baningkong on la stang biang ka benta ka baar kacing ilakai kala ka Toronto kala laban penki pajba bat kala thap arkol ha kacing lenti ka balingkon ujoy sarjan ulat thap ka minit ka basan pokhandai batang kumalai minit hadin Derek Etiani JR ulapan klan biang ya kecing alam jong ka Toronto haka minit ke bandri puar kumta ka Toronto kelatam da ar lanot gol persya kentar memi bat kacing khon kelas tang mancur hakentar memi u kapten jong kentar memi syam la ino ya kecing lakai ulanang persyang ulawat ya kijaka ki bapiang bat ula ap kawe kalat ka bapaka haka minit ka bapra puar Lionel Messi ula penmi eka por ka baki pajba jokentar memi kila am Rodrigo de Paul ula ai ka pas ka bapiang pha bat Messi ula syam ka bui ka takalan ula penkot ya ka cilakai ta ka jing khrwet ka bathikna pan penrong ka bol syaka gol kane klalong ka gol ka bakhat sau jo Lionel Messi ha ka MLS regular season arajara punreu kane ka gol jo Messi kala penmi biang nya ka jing kermen ki pajba kelas tang mat perta bat kermen bak antar memi kala ban phai sya ka jakhan ka jing lakai kala bat ka bakham pen kendu mensim haki minit ki bakhato namar kantar memi kala pan klanya ka jing le pan wat sakawe pat ka gol hendai wat lau Messi ula khrwet ka gol ka bakongsan bha kapor kala lingkot palan ba kantar memi kayo ban thap sakawe pan ka Toronto kala da bha hadu ka bakot bata ka bakhadu ka cilakai kala kot da ka baka Toronto kala tam da ar la iwe gol persya kantar memi ka jing lakai ka pen i bau Lionel Messi wataden bun snam ha ka cilakai football hendai udang don ya ka cia khon bat ka cilakai ka bakerpang ha ba ka kanhon ka kendo jing udang la ban penmi ya ka cilakai ka bakongsan ka jing lakai persya ka Toronto kala pen iru baka football dei tang weu nong lakai u balaban penjob ya ka cilakai walau Messi ulat tap gol hendai ka kanhon baro ka we ka don kam ya ka cilakai lang bat ka cinga dalang bat pen ko dia kalat pan yo tap gol ki pajba no kersan jo Messi pan kelas tang sngo sarong ba ulas tang man tap gol bat penilakai bha ka gol persya ka Toronto kala long ka we ni kidak ka pen i ba Messi udang don ka cingale bat udang la ban pen kelai ka cilakai ha kano kapor kane ka cilakai ru kelawan ha kapor ba kentar memi ka don kam bhai ka cingjom kum tawla ka gol jo Messi kam syam la biang ban penjob ya ka cilakai hendrai kala pen i ba ka kanhon kam de ban du mensim ka jinga khon jo ka samoy kadang yan bat ki jinga lakai banwan kin long ki ba kongsan bha kum ta ki pajba ki ba i jo Messi ka jinga lakai menta ka sngi kladon ar benta ka we kalong ni so komen ban yu Messi ba khrwit sa ka we ka gol hendai ka we pat kentar memi ka banwa te ka jingjob hai ka jinga lakai banwan